La syong kurim hendrai ngakren ya gitu ki empat syong kurim ya ki ba kwa ya ke future ke babha ke pemiat ya ki ba syakmat ka kentei ka deban wat ya shenrang ka deban pe ya shenrang uba shapting ya try but uba tip shapang jong try but uba le ya kamon ka jong try but utau shenrang uba pi wat ude ban long ubam diket ubam buat namar lada ulong uba buat uba shubu at man larisngi kecing kaying kesem kan long ka bejot kan jot kan pra kaying kesem bat un huri hura laying paot kadon kejing kela namar kani ka bertayam don ubri uba bit uba biang handre hadu ba unda kela pindayam shisha hadu ba pinda kedang lada pila banyasha kata kasyong api tapi wat ya ba shubu aj man kesengiru kamlele kasyong api lada yaisha lada pila banyasha hadu ba unda kela tambangan ong api hadu ba unda kela pindayam shisha hadu ba pinda kedang banyam bat lada wat nadu ka basdang ya bru ubat tip yaw play ba shifting yaw play kalong kecingker kui pin jinjar hadu kata namar ushenrang uba shifting yaw try ushenrang uba i yaw try un i ru ye lada ukendu ya ki jing ki ba kraw ka jing im jong uru un no ye namar uperkhat lada no ye ule ke pop ba shifting yaw try yo ba try un bisar yo ba try un bitar yo uta ubriu uba wat shifting shisha yaw try am baru le shisha ya kamon ka jong try da lele un no ngayo iya gini gisngi kishenrang ki no ya laki tengah jong ki